Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Kandidat bor tang hadin ba u Vice Chancellor ka School ba Northeastern Hill University u Professor Prabhas Shankar Shukla ulami syakmat ban pensyai syagilat pathai kebor ki samla puli kani ka School ba akilapan pau ba kani ga dei tang ga jingsai khoj ban darab jot jong u yaladi haba keren syagilat pathai kebor ha plau jong kani ka School ba ka ba ki syong syak tngan kini kisamla puli kilapan pau bagani ke jing pensyai jong u VC kadai tang ke jing pentime bat bau VC bat u registrar kim don ke jinggit kli ya kisamla puli shushu kini kisamla puli kilapan pau bakila deb ban ai da ke jing tho syaka union minister bat kumju ru syaka president jong kari India ban ya tho halor ke jing tlot trekam jong kani ke university. Kapan longo ini kalong ba VC jongi udan kapor bani I press release bani yada ya ka reputation jong la de bani sat khoj ya de Henry tang kapor ban kran ban ngiro ngilaya song kala nyaduk menin shi baje haduk kadar ne ka jamit ka bentaru ngi kramyo tang ka we ka verbal communication ne kano ka bentaba na kadang jong VC ba uka ban kran ban ngi Henry ka ban sing phalai ngi pat VC ukloi bani I kata ka press release te ka we ru ka bangi sing rongo ka de hakar benta ka bali ai ka press conference ru kamlong ka basai namar bahaka tu ka press conference ka kumba VC ro pensing ba ka de ka press conference in response to the memorandum that was submitted by the Nehusu te hakabidi ba ka memorandum ngila dap submit artili ke memorandum kawai di memorandum ha ubnai September kawai di ka memorandum ka bangi dang sudah submit chairman hakanahi te ka jingkli ka ba hakmat du hi ka long ka memorandum ka bangi submit ha ubnai September namar ka memorandum ka bangi submit ha ubnai September ka di memorandum ka bangi labatai syai UBC baki ki jing ki ba ka university jungi ka syam shi benta jong ka tu ka ju ka memorandum ka diro ka phang ka baki student union ki barim ha arja ar kila dawai ka jingtung ya pro vice chancellor te ka prinsip longo yangi pat ka benta ka ba arjong ka press conference jong VC uang ba wala thoshiti shaki minister cha Ministry of Education ban appoint ni ki provinsi Henry para hadu mentau khampadio ka response te ka jingkli ka long ban nadu usnam araja arpuar ki student union barim ki la thoi ka ta ka shithi ban dawai u province chancellor nadu ki por ki barim u khlam shem ya ka ta ka sinjam ba untung ki provinsi Henry hakan ka klimat ka menta par habu yu i ba ki student union ki lai mi shabar undi tan ki student union ki khna ba ki no hikai kumju ba ki no teaching staff menta par uyo ka ta ka pressure ka ba uang balada ka ministry kam reply kam ho banai December una point te kane ka pen contradict ya ka statement ka jong uhi shi benta uang ba umla aban appoint u ban up ya ka ministry haka ar benta pat uang dala de balada kim response of September kamut untung te kum kini ki statement ngi na kala student union ngi sing bakamdan merit sa ai kalitang manchupen thame kitang manchupen sa khoj ya dehi en haka benta khamta ma ka memorandum ka bakham kongsan kata di ban address ki issue ka baki khna ki sham hadu ka infrastructure ka healthcare ka karena ke jinghap kerdan juga university jongi ya kom kita pat uklam address kita hili gidi ki badin long hakmat do Henry ke jing dawa ke jongi pat UVC ulip pen highlight regarding appointment jong regarding removal jong registrar regarding removal jong DR ya kini ki bentah hili gidi kiwe ki kam ki ba UVC ule jaka bun address ya ki issue jong ki kena ulet man ushim mentaman ya kom kini ki kam thung jam ya kom kini buru ki belong incompetent hakabi di berkata kata statement ka bu issue VC uang ba registrar i khojala tu laki expert committee but umla aman lai kai tamaka jingkli ke bahakmat du kalong wala lada thung kita ki expert committee kumba i president la pensio ba mano bade member jing kita ki committee but haka ba aru wala da ubri wala da cha thungro pd ban pe ka jingtre kam ka jong u khamta mi u registrar hu don ka record ya ba u kham shem la man pen function bhai ka CUET exams ka ba la de plongchen man ha ka ne ka university jingi kata ka peni ba ka de ka huge failure ka jong u haka ju ka por kum ka academic council meeting ka badi ka we ne ka highest authority ha ka university jingi la da UVC ba registrar da umla aman convene ya ka namar ha ka ne ka benta ka jinging ba jingi khna ka long ka ba ngingim tip shai belai namar tang ka academic calendar ngim tip ba usnam u bansawan
kumno ka university jongi kan niat ha ubnai bakat nong inon ki exam sa ubnai ayu ngi shuti te kan ne barok ka pen isi sha ba UVC u registrar kimdon kata ka jing bakli enta ka university jongi Henry kitun por bani ban sat khut ya la de haki benta kat ki baki ki sngeu dei tena kalen jo student union hi kumbangi la ya shim benta hi ba kat ba UVC umpat ai response nakal kat ba ka central government hi kapat shim ga response ga babiang kata ka de ban penihar syuki no ya UVC nakaleng jungi ngini continue ka nagi independent hunger strike hot ngis nyu thu ba kadon ki ka basalan det mola le singin abon ong namar bakat ne ngila ya don sini sabar kat ne ngila ya shong kan ne jing kreat ru hil abani i khna na pren jingi bun ngipat ya bam ngipat ya di wala UVC pat open air bat uklam wan pang man kan shikin tin ru yangi Henry open ban udan pat kapor ban ulit aten kita ki book fair udan pat kapor ban aten ban ai kita ki press release te kata ka pensiu dia shishu yangi sia kum ki khna ban pulehi namar bangi hi hakmat du ka de ka jing pule ya kalawe ka jongi om tang mengin perkataan ki sipor namar mental license kan thi ngala sa ka ne ko university nga iba kam don ke gajing per hande academic kisngi gipor ngidangi issue show bakadon ka decline na services ngidangi issue show baka university jungi kadang hiar show aman lagi benta tene ka long student union hi ka penshai bakane ka hunger strike ka bengi khot kadi bitang mengin dawa bitang ka jing penha chuki jung UVC bat ngila shimro ka benta ka bengila thok sithi saki union minister saki president bat ngin abe ka response na kaleng jung hero kai pat kata ka steps ba utik kai kata ban ka step utik ban per unlong ya ka demand jong ki khna school habada ki 8000 tamut ki 1 minin ki ai u ka jingkli ki ai u issue ki ongi ngila ongi u ban solve ki steps umpat tik utang shu up ya kata ka response nang ta ka bala rest ta ki way maupat kai kata ki step utik ban penhir suki ya kini ki incompetent officials hangne u klemsim ka steps usu not ban le namar kasuki ba usyong ka ba usyong ru ba suthum gumto ba kamdei ka competitive post gumto te ya kitu ba thung pa ru u haban ngiyo iba ubot ya kita nama ya kita hi ki ju hi ki ayu te nakata ka daw not ban sim gata ka steps nalajong ban penhir suki ya kini ki official te ngi naka liang jongi ngis no bakani ka press release jong WC kamdon jing mentai ai namar uklem ong ba kai ki steps ba utik ban pen urlong ya kita ka demand jong ki khna pet na kapor hing ju iba uju pen ibor be yakini student body khamtam ya yakini ni husu ki bujuan dikwi body manusam te manta ka kenti nakal yang jungi hajing trek lang bat ka KSU ni huinen nilai bu kani jikalan mengo hakaba ngimnum sangya tat doba kilas ngap ya kata ka jing dawa jungi khamtam ru nakal yang jungi nila tho kata ka shiti sha nongba Delhi habai de ki kani ka jing duna nani ka jing telot jungi VC ban penyak ya kan university nilai tho segi union minister ba fair bot kumju yu presiden ya ka presiden prime minister ru nakal yang jungi hi kumbangi laran sini kong bagi ong bang ngin chat ngan tad hadu da kilas ngap ya kata ka jing dawa jungi te kum tahi nakal yang jungi ngin beteng ben lada skap kan sepoi ka por ba borok ki khna kimshim shong class yu bat kumjur ngi haban shutdown na kani university tat hadu bo haban skap be ya ka jing dawa jungi samla puli jok ni skol ba ni hu kumbukla i menel ai ka to press conference nakal yang jungu hakaban nakal yang jungi kitiki memorandum kitiki shti bangi ni bu kitiki mat jing dawa ki jungi u khampan sko itu ba ke bo unle handai panban u concentrate habai dei kini ki jing tungjam kani hi ka panpa ba le si ka dan ki silendan hakaba hakato ka bakhat duru ka point ka ba habai dei ba kani jing tungjong provinsi ula batai sai ba ula de tho shti teng munchwa badru unang tho shti biang nakal yang ka jungu hakaba wang ba lada nakal yang ka ministry kam sap ne kam ai kanunu ka approval nakal yang jungki within kani new islam hau banai December unsa apoi nakal yang jungu komot yu kata andang ila syong kalan mengor kumni dengila satkan unsa apoi kata kaput ba ong mahaptung kita ki provinsi kat ni islam ki balale laitli islam kanthi amshim la thung kita provinsi manta beli usngu kendia handi usngu dan kata jikit clear le se di le jingmi mandan jungi banginya syong kumni na le se dan ke iru selendat ba umkwa benbu kita provinsi kini islam balale